Ban kentiu shushu yaki kam jingale kai football hapo katanya boy district one sakhe wm kanong po constituency ba Merol Bon sim harangkat ka jingadolang OMDC ba Balajit Rani yakasingi ale kai ka bakhadu jong ka umlakha sport and cultural football knockout tournament jong snam arajar arpusau lemma ka jingasan ran lang ki rang ba jong kasnong umlakhar urang ba snong jong kane kasnong kitamen basan lembat kiwe de Hakane ka jingale kai final jong kane ka tournament ka jinga khun kalong hapdeng ka umlakha sport club persha ya ka kanton penram sport club ka jinga airang kalong ka bayak hat hapdeng ki ar kanhun na ka jinga song shet ram kinong kersan jong kinong ya lekai shishu habakut jong ka jingale kai penlim ka kanton penram sport club lai kol la iwe ya ka umlakha sport club habakut jong ka jingale kai la penlong ya ka jinga kendulang ka balengkot hamadan umlakhar rangkat kinong ya lekai mat saudong ki pai ba snong Haba jengkran na kaliang MLA ula yaro ya kirang ya lekai jongkri boy district hakaba kinong ya lekai kila kiustet baha omtang haka jing lekai football Henry hakiwi ki jing lekai ro kumju shishu ula banrap baki samla ki deban pandan kam hok ya kisap ki jongki ki ba kidan hakiliang ke jing lekai ne hakarwai kasyau hakaju ka por ula kentu khamtam ya kinong ya lekai bakim dei ben pandan kam ya ki jing di penbu aj bakin kiari ki lailum laiwa Syakabakut hakba dengan ke Kanton Penram kalau dia champion jong kane ke turnamen kabinan menta kas ka bunda lai terling kelu masih cemcor nang dam mah ta ya kawai ka trofi hakba kan ti menukong ya ada kesia pinang trei bha naga por pinang practice bha menangile kai bha agi por gibrangwan ikit bokiruyang ya ka umlakhar area sports and cultural club Bapileshim ya kene kesinjam ban penlong ya kene ka tournament ka ba ai jing mentoy na ka mentagi kun samla kibi ki jungi ngi ha ka temri bhoi ngi I ba ke jinglanang kiu jong ki kam sports ba pher om tang ha ka football te Henry kala bande ka athletics kala bande ha ka cricket kala bande ka basketball kala bande ha kiwi ki jingile kai ki jingi mare ki babun rukom kari boy district ka jura yau namtam ha ka Meghalaya games ka balade hatura ru walada ki activities and discipline ki ba kari boy district ka ya shimbenta ki long khamduna dan rengiyo ya kata kama rupa lane wan baar ha ka overall medal tally dengi I ba ki players ki represent ya kari boy kide na keleng jo ka thamri bhoi ka bakunthum ya gini gidong githan gi jungiru ki player football gidon ki athletics khamtam kala amdei ka ba mare ya ka 6000 ka ba shispa ka ba khatsan spa ki marathon nang ta kiwi ki jingila kai kala amdei high jump kala amdei javelin throw kala amdei discus throw kide ke discipline ki ba ki kun samla junginari bhoi ki ju pau bha khmat janmar kata ngisngo banang aimen sim ya pi ki kun samla banang kiu saprang sakmat tri sitom agino gi penta ki ba pi kidon kasap kidon ki banang menyilakai football kidon ki banang ban ruai ya jaga kam ruai kidon ki banang ban shat to ya jaga kam shat kidon ki ba pro gajabing ki banang ki ba start ki ba le bah gi jing pule to nang kiu saprang sakmat uble lobu kerpang la lagi jong ki sap ki jongi to ngin pendon kam hok ngin pendon kam bha ya gini kisap ki phong ki boble ula ai ngi dei banang ban burom ya ki bahalor ngin burom yagi kimi ki pa ngin burom ya kinong hikai ngin burom ya ki bele bha yangi kade ka bakongsan hadu kata ki kun samla ki bi ki soban kentui phi mengin kiar na gijing sniu ki babun kijing kenre jong drugs kijing kenre jong kijing di pun buat ki babun rukom ki balarung ha ki kun samla ki bi ki jongi kinong ilakai sports barobor ki le aban kiar la gade kijing di kiat la gade kijing di duma la jing ka bande kijing bam ya ukhaini la ne uraja khamtam kijing kenre jong drugs ngida kerpat ni kun samla bakin kiar lailum laiwa na udrox ubalakta ia kene ki imlang gasalang
hagane ka district ke jungi bat haga jela jungi berok kawi Ngi ba kari boy district ke jungi kawanra ya kanam bat kuburam om tang ya gitu ki klub ki bawan bari lekai mereka ka ai mensim ru khamtam ya ki samla ki jungi ki badan sya ki nongkendong ki jungi namar ba kari boy district ke jungi galadi ka wei ki district ki bala khampau hakaliang ka football bat ngi kermen ba ka jingdon jong kini ki tournament ka bakum kini kan ai mensim bat kum juru kan ai ya ka platform naga benta ki kun samla ki jongi ki badan kasap aga ban kai football bat ngi kermen bahaba ki klub lani ki sport club ki ai hakum gini ki jai tournament ngi kmelenti bat ngi kwa aru ya ka ba ki kun samla ki jongi na ki snong na ki klub ki bapher ki nuan ban simenta kumbang yetip bahkan ka tournament ru ki babun ki klub kilawan bane simbenta bat kajingawan jong pi bane simbenta kamde tang bangin yo ya unam job mereka ba kongsan kalong bangin peni la ka jong kasap ka phong ka jongi kata ka de ka ba kongsan ni hab ban tre shutom ski ya ka bangin yo ya kanam bat ka buram bat ni kerben scam ba kajingawan simbenta jong ki klub ki ba pher kan nang aimen sim ya ki khon samla ki jongi